Pidon kam nong shondur ne nong ringdur hakijing Kawei jongpi ne kijing kendu sa kan mau jongpi phun shengi ngin penle mangi katkum kajing kwa jongpi kador gababit la kadai mensi ne menmin pranyo lai ariwei sau iwei naga jingya jongopor ban ka jingnang roistet kipai ba nong shong shnong ha shnong Diwon hari Bhoi district bat ka jingdon kam jong kipai ba jong ne shnong ru kala nang yai dawa nak por sakapor lala ban sakhi ba sarkar ru kala nang wan ra yiki kampan roi hapo ne shnong Diwon kabala nang yai long nagwai gsnem shagawai pan hadin bagi artelig integrated child development service leniki Icds center kibala don lupa ha ne shnong kimdala bhashu banai ke jing sakri ke babaka ya kipai ba bat ke jing angnut jong nong yalam sunong bandan sagawai ke Icds center mendagasngi lala ban sakhi ye ke jing pli pai ba sai ka wei pan Icds center kablatip kum ka Icds Diwon center c kabagi nong shong sunong ke snong kiban yo jing mentoi na ke center kin kenthop tang ye ki artli ki dong jong snong Diwon kata kadong paham sim bat kadong paham thmai ye ke Icds Diwon center c lawan ban pli pai ba mentagasngi kabala long ha ke jing don lang jong UMLA kathan uba mineral bonds im nang ta ki officer sarkar ki bakanthop ya u Raja Brahma ubri project director ke DRDA Bhoi district uba Eric Dikhar ubri video ko umling CNRD block uba Abalajit Rani ubri MDC Berim ke Nongpoh uba Bishar Tumung ubri orang basenong senong Diwon lembat kiwei Bhoi nak mentai jong ki khna ki long mi bat kum ju nak mentai jong senong hi ber Kawei te kum kadak kum apa ka